Kajing persyang jong gipulit Assam, ban penlong kajing kenra, ha University of Science and Technology Meghalaya, kabadon ha kasinong kiling, kala pulom no hadien bagi pulit jong Garibhoi District, kila kentait mardor ban ai jingbit. Katkum ka khubor bala yoklum layathu bagi pulit ke jela Assam, kila temu ban kenra ha kani ke skul ba, ha kabaya deibat ke jing syak kem jong Chancellor ke USDM, u Mahbul Hok, halor ke jingja banang syen. U Superintendent of Police jong Garibhoi District u VS Rathor ulayatho ba shiken hon ki pulit jong jala Assam kila wanpoi ha Khanapara Police Station Ribhoi ha ka arpu praterik jong benai rempang arajar arpusan ban pan ke jinge treilang na ke benta ban penlong ya ke jingkhan ra hapok ke skul ba USDM. Henry hadien bala bisyar sani bha ki pulit jong Garibhoi kila kentait mardor ban ai ka jinge treilang bat ki pulit Assam ha ka ba kila hap ban shulek pai thelino shalak tem klem da yo lat ban le yo kejat watang hakmat ka kherdop jong ka USDM. USP ulayathu ba ka jingkan tait jong ki pulit Garibhoi ban ye treilang ha ka jingkan ra kalau na ka daw ka jingwan yu kejat jong ka menteri ke sorkar pedeng ka ba khmi ya katanat platengka ka Nirmala Sitharaman bat labtharo ya ki pulit ka Assam ba kidei banda yo shwa ya ka search warrant naga kashari shwa ban pentulun ya ka kam shakhmat.